habang iyo ban rung hakini ki shnong kawe hadin kawe ka shnong ngi bat ka tim andang ngi lapoi hakini ki jaka khapot ngi i kidon ki jingye per hapadeng ka jela Assam bat ka jela Meghalaya ladang i pech ka jela Meghalaya ki infrastructure lani ki kampen roi ki duna ba katba naka liang ka sarkar Assam kali shibun ki ke ila ka dai ki school ka umbam ka boarding electric ki surak kamut ki piang adong syadang te endengi poi pat saka jela Meghalaya ka basosi kalong ngi i ki school ki bajat ki bala pay ki bala pra ngi iru ki surok ki bala jar rathai don le ki snong ki bam dan surok hira ki don ru ki snong ki bam pat yo ya ka electricity ki haban dan kam de ki solar panel ki haban charge mobile ru da ka baki pinan kam ki solar te ka shitom ba ki haban kit ban ba de ki kulai haka 21st century te kalong ka bas ngosi henrei kalong ru ka bapen kendit benre yangi habangi yat bat ngi yo shibun ki jingi kai ling ba ki ni ki riurang ba ki bangi ya kendo ngi keren na ki dukan sha ba de ki yo ki hat te menta kani ka episode pat ngan pen EP ya ka jingyat den ti jong kawe ka school ngala bat nong ka di ka school ka ba kalayat khamat kalayat chaprang bat kata ka de ka raj mensau upper primary school te hakani ka por ngyo ya kran bu chaman jong kani ka raj but ulong ru ka ju ka por chaman jong kani ka school imahindro samakha te pin se yo sngo dala di ayuba idan banang hendrei ha ka jinge kran ka jongi ngyo i shibun ki usenyang uben he ya ka ba kani ka school kala no sheki khon khasi khara ki badan ha border but om tang kata ki dan ru ki paralok Nepali ki ba puli ha kani ka school ki balayo jingkerku lingba ka jingtri stom jong kini kiri orang ba ber kinong hikai jong kini ka school te sko phala ber sko dandar khndiat ba hakini ki snem bala alej ki don ru kini pali ki ba puli kini ka school ki bio distinction pat haka subject khasi tingi ai ko ble ki bat ni sukumen ru ba ki long iga ban puli ka ktien ka jongi bat kumju ru kila ban le ba haka tho ka puli ka jongki te hakani ka bentangin ngaku ai pi ba pin sungu bat bangin yu iru ka jingat lenti ka ka ba kilayat lenti menshwa ka struggle ka jinge ka bakimat abaki sengi kani ka school bat mentaru ka jinge per pat ngan pen fi kan dan ka dur ka bangan sabu ka jinge per ka school building ka menshwa bat ka school building ka bementa bat ngi aingo yu blai bat ngi aingo ya ublai na benta kini kiri orang ba ki batrish tom bat menta kilayo ya ka RMSA building ka bashiklur tam ki yo ro kinong ikai kumba rungut tikla long ka blessing si sya ya kani ka shnong bat ya kani ki shnong ki mamarjan baro ki ba ki badan hasenda jong ka shnong langpi ti hangni ru akwa ip ba pin pet pin ngap ba ya ka ba imahindro idan banang ban ngit scam ba kan ketik ya ka mensim jong pi bat ngin le ai na ka benta kani ka school kulish bon ma Iko aman kli pi ni kecing kli ba meno lasangi kani ke school bat manoro balasangi kani ke school. To ba mo apa kli ya ka hang ka dei bat kani ke school na kaliang jong aku charman jong kani ke raj men sau eleka baro ko we banang ta jong ke school nga dei hi charman jong ke school te nungkong ning chap ya kani ke school la seng hi da ka ta raj men sau karaj men sau ka hima barok ko we mo kini khot karaj men sau ya kene ka hima jumi hang ni te ka ban kong ala sang ya kene ka school da kita ki khandai tli kisno te la sang ya kene ka school hakasnam jing sedang kata hakasnam prapo rupo sau rupo san te hadin katu kene pada lengba ima shopping mo te habangi seng ya kene ke school klamdon kanu ke jingarap te hendre na kalyang ima shopping balong kum nong mi khmat MLA ke tu por te wiarap ban penyo ka kenja gran mo te napo district council ke ba nengkong ki ai kita ke jingarap ka kum ka jingarap ka ad hoc ya kene ka school rajan saw po jong kene ka hima jongi de kata kapan kong hadin pada ter kum tu ila sedang banyo ki skim na ki MLA anta chief minister
kapor ba don ku parroy ru layarap ya kene ka in school jongi kumba sanlak sepolak ka tu kapor aya kene ka penden ru sanlak nata ya kene ka school sanlak te lengba akata kapor lengba iba ke pipangyang ru ula longkum u MLA cu bali ke ula wan pli himai rengkat bat i ba don kopar ya kene ka jingwan pli naga benta kata ka skim ke bai ba don kopar i ai te hadin nata pada te naga upar primary school tengi bersang ban upgrade ya kene ka secondary school te ngim no don kenu ke jing yarap na kibor bahalor ne ka bor jong ka sarkar ngis upgrade ya kene ka secondary school ni thung lai ngut kino hikai da ka bang siu tulop kino hikai khat ar hajar we no hikai sansnam te hadin sansnam pada te niyo ya ka jing yarap ka te ya ka pisaba siu ya kita ki tulop no hikai pada ni bersang ban donet ni bersang ban lum ne ki pajba mo tang ba ki pajba ka por bas dang pada ki long renti hi tang ba ar la snem kuntu te hadin nang ta pada ki misu te ke jingkit kli borba bor im ya kene ke school manga ba tu secretary kan secretary jong kata ka raj men sau part primary leng ba ka jing ya rabali ke pi penyang te i pada ngimla ban ker nama ada don kenu ko por ko bangi kerdu ni hap karpat ban ya rab ban siu tulop ye kino hikai te lada khen tulop yung kino hikai khat ar hajar we no hikai te sansnem te sa khen ma pi ka poi kat no lak ma te ndre hakane ka ar hajar ar pulai te nilayo ka jung ya rab na ka sarkar ka RMSA te layo ru ban siu tulop no hikai nriungut kino hikai badna tangi yo ya kene ke building ru kumba siklur lai pu arlak te bas dang ya kene ke school ban pli ya kata ke secondary ki wan pli hidau ba ke pipangnang kumonong mi khmat ma te tang kita kindiat lungkot nga khwa ban keren phang ke dei bat kene ke school te hadu kini kisngi ni nang perkhat kumta te kumno ngile ba kini ke skul kelas sedang ban yat kelas sedang ban roy namar hapo jong kini ke jaka ke area right men sau kamdon ka secondary school te namar kata kini ke dong ka thain baro khoi kiwan hang ne ki ne pali kiwe ki jaj ban riu ki garo baro kiwan hang ne te menta ki garo kila kerpat ye khamtam kinong yalam jong ke skul bala kumno lada long ko bala pin plin usndon saya ka hayar te knam bangin nom pha su sanong ston sa silong te ngin pha no senelak pi khamjan khamsu ko ve